Mynta ka sngi Balang kaba dei ka 29 tarik u bnai September u snem 2021, kane kawei ka bus MTC kaba dei ka bus night super jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi bad kaba mih ruh napoh katei ka nongbah Tura bad mut ban wan shane shapoh nongbah Shillong. Katei ka bus katba ka dang ïaid lynti ha shiteng lynti ha ka por 12 baje mynmiet jong ka 29 tarik, katei ka bus ka la tynrah ïa uwei u post hapoh katei ka jingkieng kaba don hapoh katei ka wah Ringdi lane katei ka river Ringdi kaba don hapoh katei ka shnong Nongchharam kaba hap hapoh East Garo Hills bad kaba don border ruh bad ka West Khasi Hills. Katei ka bus ka la tynrah ïa u post bad ka la khlem lane ka la jam na jong katei ka jingkieng bad hap shapoh katei ka wah Ringdi. Bad halor jong kane ka jingjia la ïathuh ba kumba 26 ngut ki dei ki briew lane ki passenger kiba shong hapoh katei ka bus bad na kine ki 21 ngut, hynriew ngut ki la khlad ha shen bad 16 ngut pat ki dei kiba la mynsaw jur ba la rah noh ruh ïa ki sha ki hospital kiba don marjan bad katei ka wah Ringdi lane kiba don marjan bad katei ka shnong Nongchharam. Ba la ïathuh na kine hynriew ngut ha kaba nyngkong saw ngut la ïoh ban sei shuwa ïa ka met ïap jong ki, hynrei ko sa kumba hadien pat ar ngut la lah ban sei biang. Bad na kine ki hynriew ngut ruh u driver u dei uba la khlad ha shen halor jong katei ka jingjia hapoh katei ka East Garo Hills. Bad shuh shuh ruh la ïathuh ba ïa kine ki briew, ïa ki passenger la ïoh ban sei noh napoh katei ka bus ha ryngkat ka jingïatreilang jong ki paidbah nongshong shnong bad kumjuh ruh ki pulit jong ka jylla Meghalaya jong katei ka thaiñ Garo. Bad la ïathuh ruh kane ka jingjia lane kane ka jingkhyllem jong katei ka bus ka la jia ka dei hadien ba u driver uba ñiah ïa katei ka bus u la pynher kali shaba palat hapoh kitei ki thaiñ bad khamtam lei lei ha ka por mynmiet ha kaba ki kali kim don kiba ïaid ba ïeng napoh katei ka surok bad kumta ka surok ka kylluid ba une u driver u la ïoh kabu da kaba pynher kput syndon ïa katei ka bus ha kitei ki surok ha kitei ki lain Garo. Ba la ong ba dei lyngba katei ka jingpynher bus jong une u driver ka sa pynlong ïa ka jingbakla khyndiat tok bad poi sha kaba ïap lane hap jraiñ na jrong jong katei ka jingkieng hapoh katei ka district East Garo Hills.